With just a month to go for the Meghalaya Autonomous District Council elections on February 21st, the Bharatiya Janata Party today released its first list of candidates. The party has finalized 14 candidates for the Khasi Hills Autonomous District Council and three for the Jaintia Hills Autonomous District Council. BJP State General Secretary Wankitbok Pohsna expressed confidence in the party's preparations, anticipating strong results in the upcoming elections. Ba kumba ka long phi tip hi ba hapoh Delhi ngi don hi ka hapoh ka sorkar. Te lada ngi ki briew jong ngi ki jop, ki ïoh ïa ka jingjop, te ka long kaba suk ba ngin ïakren lane ban wanrah ïa kino kino ki kam pynroi hapoh kane ka state ka jong ngi. Phi ha ka jingshisha hi haba ïaleh ka election hi baroh hi ki ong ban jop hi. Ym ju don hi mano ba ong ban ïaleh ka election ban rem. Mo, te lei ha ka jingïaleh pat te ngim lah pat ban ong ki. Namar kane kam dei ka shong ka rai ka jong nga, jong marwei shimet, ka jong u paidbah uba bun.